Rule PHE Workers Union Klapan Pau ka jing sngongu eu Chief Executive Engineer jang katnat Public Engineering PHE ubla shim khiaban Pyllait ika tulop jang kinong trei ka bla sa teng na katu ka ne banai. Habakran chikilat pathai kubor hadin ka jingilang jang kidkhot aying darbar hall wa ingdo ha ka khat sautri unailar u President ka Union Unazaras lanong ulo ong ba ka jing Pyllait ika tulop ba sa teng kala ay jing temen ba jing kershani kinong trei master rule lembat ki bahayang asem jangki. Hagani ka jing yalang ka union kalaya tayru halor ka jing ki hok berkabha kamiat jang ki nong tray master rule ka PHE hakaleng ka jilla. Kini ki kenthup ya ka jing itu kumki regular casual worker RCW ka employees provident fund EPF bat kiwi ki jing mentoy badai hok banyo da ki nong tray. Ka union kalarai banlum ya ki kai phot bapnya shapang ka jing long jing man jang ki nong tray master rule na ki district bapher. Hadin kata onlum lang ye kini ki kai phot bar IT shiki bor badai pet jang katna PHE ba ka sarkar chilla. Khnang bakin shim ye sinjam ki batan kam. Ulanong ula kentu ye baro kinong tray master role bakin teli bat ai ka jing tray lang ka pura ye ka union karba kadang beteng ban but dia ni ki mat ki badai hok jangki. Ulo ong ba ka union kandang beteng ban ye kren bar ki engineer lem bar ki officer katnan khnang ban pinti kana ba kinong tray kinyo ya ka tulop bar ki wei ki jing mentoy ha ka por ka babiang. Ka union kala kenturu ika sarkar bakan wanra ikilat kelenti ki besyai berki betray kam ban penne ika bahagamian ka jing yada ba ka jing shngan ha ka kam jong baro kinong tray master rule hapo katnat PHE.